Nagabintagi kubor baman kasni pet bat subscribe ya uan. Kakam pelat ya kimen siem kadai kakam kabakrau tam hakapartai om dan an brio ni an sarkar bala ban khang kajing jah thai mahoti riboy district kapla shatep ya iklung barangkha lala ban pelat no kakenhun kinong samaria dan top ya uwei kena school bat kinong hikai lalong kakamba kababha bat kabaslul jong ukena iklung badang syuka ya kabala suba bala tep daka kami hakathai mahoti riboy district na kajing ya tu kinong hikai school ibalalap bading kong lalap ya kani ka jingja hadin ba kilayo ya ka jinglong ka basuba bat kilaya let mal mar sakati ka jaka da ka jing harap lang kibriyo ki badan hajan jong utei khna school ulala ban klong ya ka khando bat sei iklung na ka jaka balatep apen stat bat pelaj bat ra ya i saka jaka sumar hapi esi mahoti khanang be inyo ya ka jing harap ha ka por ka babiang kat kum ki he sarkar iklung menta idang don hapo ka jing ya kmi ka babnya na kalian kapulit tasdang ya ka jing toket balap ya ka jing shisha halor kani ka jing ja bat balwat ya ka kami ka badon keti ka kamshur jong ute khana skul ba ka jing ya trelang jong kinong samaria kala yo ya ka jing ya ro na mar ka pen i ya ka men siem jing ya rap brio bat ka jing ke kle ha ka im lang salang ngim tip nadu basdang ka por school ngim tip te deitat anda haba la dei ka por lunch kata ar bje ngila yo e ka lunch tengi la ya bamja anda la bamja tengi la rest ngila prepare ya ka unit test question di hadin kata ki wan ki khna ki wan ne thu ki ong miss don ki ti dan ki jat hang te tengi hang ta ngila lengo te anda la lengo hang ta halor kata tengi ong ya khna ya tengi la lipik lang bai khna te anda la lipik lang bai ki khna ang te ngilap ke ngi i berpau tang i kejat khendian te ngilap pek bhai itu kejat hato i dang khi ne em te ningkong ngi i ba im khi henre hadin bala pek itu kejat i khi biang te indala khi itu kejat ni ong i badang im te kemut ngi ong i khna don em khna na phi banut ban khlong i ti khndo i ti khlung te udon i we na pedang i khna school jongi ba keteng ya telang te i ong nganut mes te ita kan i khlong ita khndo te hadin bala khlong ma i la ra ya kata ya ita i khlung po office BO te ha kata kapor omdon i ngim tip su ngi la yo ka shok te ha kata kapor kadon kama floor ke jonga namar hatu kesingi ke baslap ha te namar ngai la de ngadon sinus tang la chu sa kriat la don sinus tengah kelany ma floor ya la de tengah sim dota kama floor kelany ita i khlung tengi wara pa chanis ha iwan ra pada ita ikna ya telang i ibasei iwan ra shane staff room dehane staff room don janyi don tanggawe kasari dekhar ka bangi pendon kam hapor le ya ka program tingi kelain ita i don iwe pat imes ibai don rekat lah ta kapor ita idi pak te mai hata kapor i pensaj i pen klong ya ka khndo na poktin na mar ktin adap khndo hakmur adap khndo baro ki ni girendang ki te ha kata por pat ngai la de pat nganang merek keleng saudong ban liwat jain ban panjai na kibriu ban pensai itai klung nama itai klung ila ditha hadu kata te hadin nang ta te ngilai ra na sya epo hospital te ndo poi hospital hang te ngi IT ha kinoski doktor ha te hang ta ila yo apeng ka jing suma tang na kum ta hi kaliang jongi kisko Jingcha phi la phan kip nam cheki borsunong ho haswa bangin le e kata kam so bangin klong ye ita ban pen khu iwe na ino hikai jungi ita di balancing renghang ila confirm sa kiniki sa secretary snong ila confirm te hadin nak tabla ada confirm tengila la sedang kai ban ya ino panle ban sei ita klong kata ningkong te kum ka jinglong briu ngidon hi ka jingtieng ngidong hi jing sir henrei kum para beriu kum bau blai ula bu yang iwe pa iwe banwan sene ka perthai ha ka long beriu man beriu bangin im ngin ya in yang ngin tre ngin ta te kum ju ong isong thu ba ita ikhlung re dei i jing thau ba koridor kum bangi te da kamen sim kamen sim ba senrang nyom ken ni kloi ken ban kloi klong ita klem jing ting klem jing sier ta te kum ka ka bajia kum ka ba ka bangi sem halor ka ta ka phang hi namar ngirap i men sim ba koridor ba in like na ka ega jingma ka jingman saw la ne ba ila bandu no ka jing im ka jing kloi ti ka jongi bangin seye i te hadu mentaru ita ikhlung idang don ha pedeng jing suma tengil ayo ro ka jing tip na i ba ita na jing tip na ki hospital ba ita ikhlung ila koi ila khlan ila bandi dot ro
video kabala viral keleng saudong te nakaliang jongi ginong hikai om dai bangi ringi tu ke video na kabenta bangin show lane bangi pen i kata kamen sim baklo bangi ngidei kita kumta da kamen sim long keme ni lek ban klong ya ite klong bangin pelai ke jing im jong i te haka jing long brio te ngimla biang tharai ngila ban ai perlong om dei bangi sarong henry ngi pen i ba mene kumta ngi klong te leng bana ita tharai gila ban sim kabu gi brio ya kata kadur tengah so bhang akar pat ya iwei ki badan ha baki bagbu ha ki WhatsApp Instagram lane ha ki kino ki benta jong ka social media ngau bha akar pat ya phi ba phin delete no mardor ya ka Tu akat kong tu video ngi i ba sa kadi ka sudong pi o pi laban ajing rap ye tu i klong i badang sa mensim. Ot kuble ye pi ba pikili yang aku miakan ka jingkili mo te kum kinong hikai ki ba don hakato kapor ngasngau ban ong ba ngisngau thu khamba mo ban ya ki wei ki ba pet ya kan ka video ka emotion ka bakta ya ka mensim ka jongi te kumbala pensngau da iwei na inong hikai jongi ibala pensngau ingi hakane kapor hakabai dei bat kane ka jingja hakane ka shnong ka jongi te kato kasur ka ba pensengau hakato ka video kadega sur ka jongahi namar ba hakajing long breu namar banyo i ya kato ka benta jong ka met jong iklung ibadang syukha mo kamdei ka ba basuk banyo i te nakaliang jonga shiphang la panik mo namar ba banyo i ka kejat na lor ba nda utu khna ula krai kami sakamet kami sakakli te ngalong ngasngau long don ka tu ka mensem jing isin aya itu klung te ban like na ka tu ka khnang bangin la ban pen im ya itu iklung te nga ai mensem kanya utu khna ubase ya itu iklung ba sei no kham kloy ka tu ka met khnang ba im yo ban ring mensem namar ba ngasngau kumba ya laderu ngalasngau kumba ngala set lang ya ka mensem namar ba utu khendau ubatap ya ka tu ka khmat jong itu iklung ngasngau dap mensem ya lade te hakajing long breu ngala yo kumperta ban ong yu tu khna ban sei wut ya itu klung khnang bangin yo ban sumari i ban pelat nya ka tu ka jing tap jong utu khendau te nakaliang jong haru tangkom tai Ngi yo i kata ka mensim solam ju pi but ayu pi ban ong pat ya ki tu ki khna ki balap ya kan ni la sa ka i bo ban ong. Te nakaliang jonga kum kinong hikai ki ba hikai ki school mo te kajing hikai ha ki school ngidon ki subject ki ba pher ban ai kajing nang kajing start iki khna nalor kane da nakane ka jingja ka bala ja menta kane ka shnong jingi da kum ki kenja ban ai kajing ya tip lem kajing sngoulem na ka benta ki khna lane mengi ki rang ba ru kum ju mo la da ngilap ya kum kine ki ja jingja ki ba pher ha ki shnong jongi lane hekino kino ki jaka mo ngimdei ban tieng habangile ya kanu kono ka kam ka babha ngi de ben penslori ki khna bakin le ya kanu kono ka kam ka babha om bangin randien te hakajing shisha ngi la le ya ka kam mangila ai 100% nakaliang jongi kinong hikai nakaliang ki khna school ka ka bala nakaliang ka jongi ngi la le ka babha tam te mantangi IT satang haki nong sumar sukher mo te kanderu ka de ka apil nakaliang jongi kinong hikai ruba borobor ngi de ben penslori ya kanu kono ka kam ka babha sa khendiat kumban pensyai biang ya kane ka jingja ka balaja ha kane ka shnong ka jongi mo te kum ka jinglong breu haot nyala pentip sakabor jong ka shnong te ngila ai information ya ka shnong te da ka jingya don rengkat lang jong secretary shnong namar irang ba shnong imla bandon rengkat lang bat ni idon shnong po hakikam ki jong i te ngila pentip ya ka bor jong ka shnong ite i secretary la don rengkat lang bat ni te ngi ha kata ka por ha ka jinglong breu ka first priority ka jongi ka bangi perkhat om bangi perkhat ya ka anya ke ngila kelet lut i kita baro mo ka kam ka bandingkong hangi kaba kabadon hangi hakata kapor ka David kumno bangin la ban pen im ya ina iklung na katu kajaka ka baladon te teng ngatharai hakajing long briu yo ngikum bakla ban yo ring video lane hakano kono korkom tang bah hakata kapor pat ngingim don ya kita ki baro ka baningkong kabadon hangi kumno bangin la ban pen im ya itu iklung ban penlait na katu ka jing shatep ya imo te ka kam hi ka baningkong jingi ngikan mau bet kumno bangin la ban pen survive ya itu iklung na katu ka jingja katkum kajing nguthu jongi kane kalong ka apil na kabenta ki badon hakabor jong ka an ngi karpat ipi bepin sngo bah banti binya ya kane banwat benya ya kane mo khanang ba
Yo ya ka justice